Shubor nagaslem jong unongsan hima. Ke Lumpung Yelekai basketball ya kabala perteng kum ke third Berchem Cup Open to All Basketball Tournament aracara arpulai kabala penyai deka seng samla nongpo proper hagmadan basketball jong ka sajer hnen ka sngi kalai potrik umna ya yong arajar arpulai kala poino syaka bakut ha kabalawan ban penha perda do MLE ka nongpo uba mirror bonds in hagani ka sngi bala penha perda ya gani Lumpung Yelekai basketball lawan banyadan rengkat ruda uba Ferinal K Kharkamni Presiden Khasi Students Union North Khasi Hills uba Louis Star Lingdo Presiden Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills uba Marcus Martin Presiden Nyotrep National Youth Front Northern Region usamla lumlang shela Presiden Seng Samla Nongpo kinong elam shnong kinong elam right lembat kipat ba kibalawan ban ajing kershan yala kikinho nyelek kai hagani kasngi Hagani ka jingya kun ka baya khai bat shongshit bha ka kinhon jong ka dubak kalala man penlem no ye ka kinhon jong ka SYM da sanpo hunyo la saupo basket bat yo asndon ban ra ye ka nam lado jong ka lumpung ha kalyang jong ka kinthei hagalyang jong ki shinrang pat ka jingi kun final hagani ka sngi kalong hapedeng ka kinhon jong ka SYM persha ya ka nongpo proper bat hagani ka jingi kun ka kinhon jong ka SYM kalayo ban ra ya ka nam job da ka papenlim da prapo la sanpo hunreu basket persha ya ka nongpo proper hagani ka sngi la samru ya ka khusnam ka bagen thup da ka song pisa ka bar pasana jar tingka bat ka trophy ya ka kinhon jong ka dubak ka balayo ra ya ka nam lado hagalyang ki kinthei kat ba kinhon ka bawan baar kata ke SYM kalayo ban ra ya ka song pisa ka ba shipo hajar tingka lembat ka trophy hagalyang jong ka shinrang pat ka kinhon jong ka SYM kum ka lado kalayo ban korea ka song pisa ka basan po hajar tingka lembat ka trophy kat ba ka kinhon ka bawan baar kata ka nongpo proper kalayo ban ra ya ka song pisa ka baar po hajar tingka lembat ka trophy hagani ka sngi la samru ki wei de ki khusnam shimet na ka benta ki rang bat ki thei le kai ki balala ban le kai bha ha kani ka lumpung Time left 2.50.
50. Continue. 10. Time left .30. Time left .15. 15 seconds. Headshot, Leo, headshot! Headshot! Time left 0.04. Kejengkit kli. Kidon lai teli ki benta ko kwa ban pensengau hafi. Ka benengkong say no to drugs. Kade ke bokongsan bat kade ke slogan ka ba kongsan hadu kata-kata. Kajeng jele jong drugs la kade ha ribhoi la kade ha is khasi ha keleng jong kani ka jela ke jongi. Ki kajeng jele jong drugs ka balak-palan. Ngasngau ben kentu long ba jong ka seng samla. Ki samla ki badon hakane kapor ba phinlong ki ban yarap na ka banta ban sensitize ban ai ka awareness sya ki paitba sya ki kun samla khamtam ban kiar lailum laiwa na udrok subolong gajing sniu ya kamet
กับพัดกับกดกับแค่คำตามกิลงยิงกิลงเซมกิจงพีกับอาร์เซโนทูพลาสติกกับดีกับปอร์กับจิงคลุดกับมาเรียงขนาดนั้นอีกับขันโดกับบางอีทุ่งกับจิงทุ่งกับจิงเต็บกินน้องเรียบกับบับุนหากินน้องกันดงเราไปกิวิกิจการนิเชมบากขันโดกำสบสุกมบากสบหากิปอร์กับบัมันชัวกิดอนชิบุนกิดาวกะละบันเดกับจิงบุนpelatกับจิงไอกับดาวไอกะละบันเดกับจิงเบรดปัทาริกับพลาสติกกับตะยากับจิงสบยังกับกันโทยากับขันโดทินพารงจิคอดกับ fertility of soil kakta ya kane ke jing sbo jong ka khando de namar kata ni kwa ba will say no to plastic will say yes to slalamet kede gawe naki slogan ke bangang jukren la slim bo tin pareng ji khot ka fertility of soil kakta ya kane ke jing sbo jong ka khando de namar kata ni kwa ba will say no to plastic will say yes to slalamet kede gawe naki slogan ke bangang jukren la slim ba bangin pai biang pat sha kejing pedon kam da usla ngilej hayo ngithit kado mensua do mesi do sniang song hausla poi haying ngidep ot ye kado ngiset ngibret ye usla kerpung ying ke kelas bo ke kendo usla lamet usla ladu usla larit ngijukot aboy de nomor kata yin hap ban persyang ngamut ban ong bangin pensange sisendon ban pedan kam ya plastik nginum la nomor bangilam lien tandai suki ngin persyang ban le ekene bat ka ba khaddu ka poin igi khun samla ge bi kalong bo pintre sitom ka perthei kalong ka ba jenjar ki babun gi kimi gi pa ki pha skol li ban yo igi jing puli ge per ban yo kam sarkar Hendri kamlong ke besuk banyak kam sorkar dot borok ngaso ban kentu nalor gitu ke balak ban compete ke exam beper lah ke dei DSC MPSC lain he gino gi benta tristom wan nom pensep ke por ke jong piang ning i khun samla ki don ki barang pule ki don ki bala tre la lagi jong ke profession gi jong pi tendri tristom hakono ke kam don kono ke kam kabarit lane ke bahe Hendri ke kongsan ke jing tris maso ba kajing kenduk kumne ki para samla nadu na Shillong nadu na po Guwahati Assam nadu kini ki thain nongpo ki jongi hangni ka jila kai tournament basketball kalong ka jingerap ka bang ini thu I thau bat khamtam e bangidang la ban pila kai bha lande pitibet bha ka jila kai basketball hari ka bakarpang e ladangi ken pang kun samla kisan snem mensua ka United Nation youth kaong ba kari India kari kabasdang ban kiuba ka population jong ki samla bat kari India ka youngest ngenong no ka youngest country ladagi compare sa wi kiri kani ka pateng ka ba ki kun samla kinyo olat banwan pat sya ki pateng banlong kita kinong pratlenti namta ki hep ki barit baladang yong ke youngest country kamut kadairu ka youngest demokrasi isim kabu haba kumkikon samla ka jamiriu ka jongi namar pidon ka lengkor ka bakia haka imlang ka salang ka jongi haka shnong ka thau ka jongi bakam tam e hanamata ka jamiriu ka jongi ninge skem lamba kini kirang yalekai ka pateng ka jongi kanlong ka pateng shan bat ninge skem ru ki klur kin sami la kilong hajilakai sports beper ban ngaso baladang i bakla haji lenti jongi ka kentin kanong kidei kini ki samla ki basha yalam bakla namar hakini ki por ki kon samla menta ki e kar jinga lenti ga jongki ya jingbun ki jingsniu hanrei ngadapat da jikremen bat songu ya ka seng samla nong po proper hakawat ka balai karang yo ban organize kene ke jilakai basketball bat nget scam lemba kene jilakai basketball bakini ki rang ilakai shinrang bat kanthai ki pni la ki sok ki phong ki jongki bakini ki hebret ki bosong saudong jong ne ngamadan kilong ki nuksa ki bersebut pat ipi